Ka jingjot rathai ka surok ka bana marmain sha umden kalabu jing e shikadei ki pai ba nong shong snong hakate ka thain haka leit ka wan ka ba ki lahaban mat ye ka jing sakut ki kali hapadeng kate ka surok namar ka jingrban palat ka kti hakate ka surong katkum ki nong shong snong bat ki nong ilam snong ki layethu bakalabu jing e shikadei haka leit ka wan ka jongki namar ki mla shu ban poi shiki jaka baki dei ban leit don kam ne haka leit yo leit han kum shiki thain umden bat shanong po Khamtam kabala isang sot kadai ki khna school ki ba persang banlet shala ki school ki jongki kalalong kabala e yaki ban poi shala ki school namar ka jingreban palat jong kate ka khti kabala sata hakate ka surong kilaya thuru ya kadaw jong ka jingkti kate ka surok kadai namar ba hakapor baki wan ban maramot ya kate ka surong kila supendap tang daka khendau saw bat ka ba menta kala penjenjar sikadai hakat leit kawan hakum kane ka por slam La ban kedau ketika surok kadai ka bela jot rathai mental la daki bon snem kaba na kaliang kinong shong snong kila juot ban pensngo pensngap shekinong mi khaman bat kumju shekibor bahalor beki dei ban le ban penbhano e ketika surong hanrei khlamdon kanu ka jing patiau na kaliang ka jongki hanrei haba maramot pan la supendap tang daka khendau saw daga mensim ka jing sokia ngadei wei nong yalam obarit tam jong kene ka thain dari orang mak sinong juga mereka sinong mamai. Hingga danang ni ban kau di Sokia, kalau orang ni kecing long jingman jeng ni surok, Khamtam NUS, nungpo umden Singapura. Kabang aku ban sisu hang ni kalau kecing sniu palat na umden seduk marmain, lani marmain tu. Umden kata kadai kawai ka bang adon ngiti sukhia do kata namar ba kini ar lightly ki si baladap is suthu ke jingot jingnam jong ki pai nong snong jong ni than ke jungi basopsi man penpau kolong ki badan kam ban lek umden lani hanung po hap yai lengba ka surok sunapur lani dapur ni ka bajingai ba sepak keluar tap iya agak jaga di sisa umden tu marmain kalau dan ada datang katlai kilometer andrei ka nakadau ka jing bom light kali namar ka jing repair kalong ka ba ithamula namar ba ini di brai ki maladap agak jaga bang indio ka repairing di pendap dagi kendeu saw kata kadai ka jing andala aslap kini di arsing laisi kemut ikali nak kene gadong pada tang jungi di bakamai bat kumjuro di balik don kam Khamtam kini kino hikai ki bawa wan be na umdan di kena school bat kiwe jinon kam kiba kwa ban syane kemut ki hap sange bat kidon ki student kiba lek nane kiba le school homdan kemut ki hap sange nak dau kejing bom like kali di kata kedai kejing ka bakau ye lupa pa kita kedai kejing ka ba ban siban hagi snan ki balalek bat Khamtam kini kisi nyelamat sisya bat kalong kejing leran ka bakau na ka benta ka riboy hibro kawai kisnan ki balalek ni osnyo ba ka surok mawati kalong ka baponam po mengalaya andrei lada compare kamut ka surok NUS bat ka surok mau hati lesi kaju kardan andrei nagaliang junga nagaliang ginong susong ni kapat maka government da ka baburom ni MLA ben simkia nga madei nung susong jong ka marmain bat ngama song bosa nadu andai thai te naglang ka kinong song jong kana ka thai marmain hi barok kowe ngakwa ban penpau ba nadu ki kini kisi ki ba la slap nadu at potarik ne umnai hi te mentasni mulu mula kala don kata kajing chai henre kalinti kebangi le man gasni marmain haduk snapur nangta
bermain hidup penumpuk. Te kiba i kwa ban pau ba re ke jing si long ba hadin ba la slap la ther kini ki slap arlai si tingim lang su ban jai ban jeng kene kalenti marmai den nong po do kum jo te haba ngia New York kiwe ki jaka ba ki thain ki dong kalong ba le se kadang biang hari na kene ki thain ki jong ni ang nut ba kinong mik khmat jong ni kwa ban le ki badon kam na kam tra kinong song sinong jong kana ka dong ka thain hi barok ka we te na ka lang jong ngam don ban kren ne ban pan pau hari ka jing keng kam ka ba terki kalong ba ka sarkar hi kan pe khmat ban le ki badon kam nang ne sakmat ta kum ta hi nga ko ban pan pau na ka lang ka dong ka thai hi barok ka we besbun Penungkung nga sengu ban pau ha kene step ban pha sakane ka khubor ha ka riboy news na ka banta ka jing snu plat jo kane ka surok na umden tu sa bermain kamdei na umden tu sa bermain hende nanong po ru kala dei ban meramot no ya kane ka surok om na ba siang na ka kendeu sau hende ngidon kam ban siang no na ka surorong ka ba paka na mar bagi sujun jar ban buk ki kina school ki kun jungi na umden lane na bermain na kadaw yung kajing sniw plat ki surok bat khamtam ya ka school yung ki dodon ki bun ki no hikai ki bawan be na ka chnong duwon lam den na ka thayong den ki bun ki nong ki na school na kadaw ba ka jing bomla banwan be ka jing sniw plat ka surok na kadaw ba ka sarkar MDA ba kin simhano ya ka layong ki banta ban pendep no kloy ha ka surok na bar ba so stom ban be omtang ha ko na kaliang yung ki na school Andre nakaliang yung ikum ki kimi bag ngihap ban be nakabenta ka day ka bo ka bo na marba haka jika bang ngihap ban lek ban be naka 10 kilometer ka 1 kilometer andre ngihap ban be ru naka 4 kilometer bang ngihap ban wan phai na siya sam siya nung po bat ngihap beru ban be sa ka umling bulok na banta ka kam yung kasinong ka thaw ngisong yun jar na banta na surok ba kini somba ban le kham kloy no ya kene surok jong ni na mar bang so storm ta kene long kubor ka lungkot nga pha sipi ka riboy new ba kini somba ban pentip ki bor ki badai pe ya kene ka surok bat ka ki bor ki badai pe ya kene ka ceka bat kadung thang ki jungi kublai sibun nga ngaru kumba kren gira basnang mne te ngaru nga penpau ka jing sungkhia ngar balai ni dan kun cibun ki balik sa umden ki kina school ki balik sa cenung poru dan bun ki becenjar na balik tangan nak daw juga jing snu pelat ka surok te men hetu bawan jungkur kunrak sengma kila pendap ki tang kendu sudah te hamen telah haslap kila jenjar cibun ba ndre ting ki hawan pai kelapat mar bale kimlai kelisu na umden tang ha pam ciri ki hawan pai yang kelah te kuble cibun tu ko ki government pik lem yang i hakane ka than ka dong namar kene ka than ka dong ke badan cibun kadang don ka jing duna te nga kerpat i government makin le ka kam ka jam ke bakum ki banta ni ki pai ba ngila kersan epi ni ki pai ba ngila bud epi te kum kita kedai ka jimun to jungi te kum ta sumpha yak tu government ke ba dan menta sumpah pik lem yang ni hakene ka thai marman na marok ka sni plat ka surok na marong kina school ke balik bawan kino hikai ke bawan nam dan chan marman ki chem jenjar cibun bat ki basong dukan ru ki jenjar ma balik le sim nasnapuro ka snu surok le sim ketiar nam dan ru snu surok te kumno ke ni phap pendap penbiang te kumta nak ke buram ke barit jumpi te sumpah le lem yakine bar khoi yakine ka jingun kam ne po than chung i kum ba kren ka ba snong men te ka surok ka dei ka bulum chung ke roi ka par chung snong ka thau te kum ta la kar par phi ko sarkar la ka ba surit le lem yang i la ka ta ka jingun kam chung ka snong ka thau ba ke area hi bar ko we
bat kumruk juru kidon ki pang ki armet ki bastom ki bagana kana garu ndeleng ba kai kalinti kesengkin da kam biang kai linti sengkin kimlat te kardon ke jing na menta jungi hakane ka thain ke dong jungi te kumta la karpat pi ko sarkar le lem yangi ke beton kam bat perkhat lem yangi hakane ka dong ke than area bat kiba marjan marpa ngilasem jing sibun marba bombiang su kile serok lenti sengkin dalek saumdan ro lenti dak ti ting bapang ke bastom habniat ya breu ne habniat ya kali habba ya breu ne habniat ya kali marngi no song la sebstom dalek sa asam ru kalenti bombiang dalek cepok megaharu kalenti bombiang tengi kerpat ya ki nomi khmat bat kumju jong ka government bakin sem haban dalong ka bala ban lek no ka referring ya kan ka suruk jongi namar ba tumba khat kindai khat ligi sinong ni sem jing akum kan ka por tam di kinthei ki ba armet bat kumju kinthei delivery bat ki jingpang ki bunjai bangi mat ki jing ba dan lek hospital tingting hospital sinong bombiang habli somden habli sa po asam sago hati sedam biang su isro umut ni sem jing sibun tengkum tang kerpat ni kinong sinong kerpat ya ka government bat kumju ya kinong nikmat jungi ban simkia ya kan kam ban le dok kam klo referring ya kan ka suruh nang ban ampen suk ya ke lek kawan kinong sinong bat kumju ki bapang ki bastom bat kumju ru na school ting haptet ya ka school namar ba suruh kumden marman bombiang su bat kikna school hap bun ki babe na ko national jungi ru ban lek somdan ban aten ke kelas ke jongki ting haptet na ke school jongki kelas ke jongki namar ba bombiang su ka suruh kumta sesin pat ngang kwa ban banjur kalenti kabas niu hadu kata-kata na umden sa marman ni kiba hikai school hakite kithan nandu dondral kuliah pisam huru berterter bun kiba wanbe na umden tinggi siam sitom na bar bagde surok hakene kisni kibala hap slap arsi nasi kapan jenjar kapan turu kamtam ke jilu nong ke kelas school ngikum kina hikai te kumta na karpat mo kibor kiba halor kiba diban pej ya keting surok manya pej lem ban snew san elem kata kalau ke karpat rit na kalyang jungi kum ki no hikai kibala bala kamtam be ha ke jing pep school ke jungi om dei tang ke jing du jungi kina hikai andre ke jing du kina school te nga na kalyang junga ngikum ki no hikai bawan be mo na umden sa kini kithan kalong ke jingkarpat kalong ba pin sen elam bantau kilat kelenti hakino kino ki buj ki lat kelenti jar bhaban be jing treman ka sinang ne amar ka jinjur slap palat te karpat sa ka sarkar ban aino ka jing maramot ka bakham floy kat bala om ban maramot da ka khendeu kum balek mensua andre dau mau ban siang no da karong hi ndon ni kerpat jur halor ka jing hapok ka jing alam jong kondat ke sangma bon siang kloi no kat bala na ka banta ka ne ka suruk ka jongi nadu number man sadu sanung po kada long ka bala